ujon yong uong ya kahena to thia no lamin nganom ino chu ya phi ban nai perkhat ya kijing pus niu rengai kahena ko ong sngop hawan nom ino chu ya nga ondang ngalayu i kikmat ngakwa pansa ka we ka jaka kaba kinja kan sok ka men simbat phi baro kijing kuslai kinja no ujon yong pat kahena kisa ha ka guest house daka jengkemen ujon yong ui ya kahena nadu mensim bat ui sen ya ka jing long sngur mensim jongka ha ka we ka sngi ujon yong uong ya kahena bale ya kai bat onda kila hiar na kali kahena ka keli syae ngidon menta ujon yong uong ngidon hajan airport yalik no kham koloi inana jong phi ila ab ya phi yo pila slem ka plane kahena ka kendet bau ong gumta kelamare ha pedang surok ban pha aksiden no yalade habalawan ujon yong kahena ko ong pila syukur yanga ngam tre ban le chata kalayam bat ko ong pila kular ban nom ichu yanga balai pidang kwa pat yanga bangal le chapo Amerika ladang le chata ngandom kendu chu ya phi ujon yong uong om lile pinlek tang sipor ondala dep sumar ka khmat jong phi sawan no bat nga nganyai ab ya phi wan nom yam chu lada phi ja slemru ngan wat ya phi hadu ka bakut jong ka perthei onda kila kendu ha station aeroplane ya ka odri bat ulok jong ka uwili ukular ha khmat jong ujon yong baun sumar ya ka khmat jong kahena ujon yong uong ha kahena tu shim kane ga give bato plit hapo aeroplane kahena kalayam pai donut namar ka kinja habakan sa no sa Amerika ujon yong ulayam bat utip ru baun nom la shu ban yu iyaka kato kan nepor onda kala syong hapo aeroplane kahena kaplit ya kata ka persen kasyem badai katip recorder rangkat barki envelope kenang bakin ya pak citi man kapor kelas ngap ya kata katip record ya kaba ujon yong ulade record lepa baru ong hena nang ne syakmat lada pidon kam yanga sa record ka message jong pi ha katip record sapha leng ba ke envelope ka bangladep ai happy bangladep tholopa ya ka address ka bangadon tolik suk ha ka jaka ka ba pilet bat ngin saya sempat sa jisin da ka dur khmat ba phu samerki ngan pelong ya pi ibak mentam ha perthei hadin onda ngilaya syam onda kila poi ha Amerika ka odri kala kemen namar ka dei ka sin nengkong ba ka yo ban poi ha po Amerika uwili upin i ya ki kijing phala badon hapo kari Amerika haba ujon yong usa hapo Korea ukwa banang bantem bat ukwa ru bantau kijing ruai bat ulalek pule ha ka we ka school kabahikai ya kijing ruai onda ka hena kalapoi ha kata ka jakasa thamai jongka kala record nangkong ya ka kaset bat ka yathu ha ujon yong ka ong ngalapoi hangne ha ka jaka upakana jonga uwili ngasusi nengkong habang asyong ha aeroplane bat minta ngam yamshu namar inana jonga ipin rki yanga bat ipakana jonga ide ibru ibabha hinrepat ngadang mes ya pi hadu minta ladang adon chane ansu kijan ki ba itnat na benta jong pi onda kalapha sya ujon yong ula receive ya kata katip recorder lengba ke envelope uru ulah pak kelab yang sya kahena da kata katip record baru ong ngaru ngamis palat ya pi ngan sachna ka jingruai na benta jong pi pat pin sarwai ya kasur kabang ngasna da benta jong pi ha ka we ka sngi ka jong cha kala I give ya ujon yong bat ka keli hatu pidang ya syam bat kahena ujon yong uong ngampas lembang ya kendu ya i Henry kelasa sa Amerika menta ka jongcha kala bisni yo bat kampoi perkhat bakin dang ya kendu biang Henry ka kemenpan baka hena kala lisa sa Amerika
Hakawe kasngi ka Audrey kelai keren bat uwe ubriu ubasa marjan bat ka kinsan lawan uwili ulah trais new ya ka haba ka Audrey kelai keren ya Henry kenyat ya ka Audrey kelengo ya kejeng le dom jong onda kelarung hapo ying ulah tap ya ka Audrey hap deng jong kejeng bu ajong bat ong balai pilek jan ya uto ubriu ubasa marjan kahena kelating bat kamtip ka kebelaja haying jongki da kajing ting ka Audrey bat kahena kelarung hakawai pat ka kamera bat khang no kajing khang uwili utit kajing khang ban chok biang ya ka bat layo sengo ba uwili ula penpai lut kitiar gitar ha kata kawai ka kamera baro arngut kilating bat kumno kinle haba kidon hari nong we hadin janmit uwili onda ulah kampengat nak kajing buan ulah tit biang kajing khang bat ukur pat ya ka Audrey pan plino kajing khang bat ulah pan map ya ka Audrey onda ka Audrey kala pli ya kajing khang ulah aya usentiu haka kum kadak ban kan map no ya Willy udem ko siu bat ong sengubah map ya ngam tip ka ke bangale namar ngalabuan ngalakum dikian namar banga susi bakam niat kabusines jonga mat nang ne syakman ngamlin syu bangan dikian mat ngamlin syu bangan syok ya pi ujon yong man kapor kisah ya pak citi ling baka record hakatip recorder mat hakata kajing ya pak citi kalapoi hakabah nyo punyo sen kisah ya thu ya ke bakile man la kasngi kan ba ujon yong udang record ya kasur jong la ajing tip da kawe ke briu ka basa marjan bakak mi jong kelayok pang bat katia hapo hospital ujon yong ulawan pet ya kak mi jong bat ka para jong ke yathu ime jong ni imsan imklanshu nandu ba pilej sa bat ipa shanong ba busan iperkat kuslai tang ya pi ujon yong ulawan ban ya kren ya kak mi jong bat ong mei to klan no kak mi jong ka ong ngai palat ya pi kun batu plit ya kadrol bangadoni ban ya pi ban map ya ladang la pesusi ya pi ujon yong ula pli ya kata kadrol bat habau ula shim kade ka pisa ba ai kak mi jong ka bala ai sobha ujon yong ong mei to penjat hai no wanom kren shu yo ka jur ka jengpang kensan kak mi jong kaklan no nasla pertei ujon yong uyam bat ukhot mei dei manga ba pesusi ya pi map yang mei ulayam padon nut na benta ka kemila jong namar ula babe ba umpat yo ban penpau ya ka jing it ya la ka kemila jong ha ka por ba kadang ha ka wi kasngi lawan bu siti upusman ka Audrey kalawan jengwan bat ka kren bat kuble ya uta upusman ba ulawan bu siti ya kahena man kapor Willy ula dikiat biang bat ula ab ya ka Audrey kelating hakata kapor bat haba kelarung syapo Willy ula bu ai lupa bat ong paladon jinga dei sabat upusman ula kawang ubitor kiat da kajing dom ula tabat syok ya ka Audrey da kajing buat kahena ba pli bom yu kikmat kala kenyu Basha syok kana nak jongka kalamut ban yarap ya ka Henry kam yu kikmat ulah kini ya kata ka citi ka hena bat ulah kawang syamadan bat ulah kerdam ya kata ka tip record kabodon hapo kata ka envelope ka hena ka syam ba kata ka tip record kala prano bat kamla asyu ban yo sngew ya ka suru ujon yong kanana jongka ko ong ya lekno nginya phatno nakane ka jaka namar ban kapor ngasya syok kumne bat ngamla asyu ban sya kala phet jengai na kata ka jaka bat kila sa ka we ka yingwai bat kisnang ban bela no hangta ban yo ka pisa ban lek phai no syakoria ka Audrey kala persang ban wat kam hangta hapo Amerika hadin kala yo ka we ka kam hapo ka we ka hotel Henry kala sabe no yaka namar kam nang ya ka tin parang bat kam nang ruban penyede ya ki customer
ujon yong ula record biang bad uong ngadang don ha kajing menta bad ime jonga ila klan bad mentangan ile sitom bangan pelang kapisa bangan wan chapo Amerika bangan yu ino yapi namar ngamis palat yapi kita kisithi ba upa kila posibun hak adres barim bagi sa bad uwili minshwa uwili ula thanglud ya kita kisithi baro hakawi kesengi ajong cha kalawan haying ujon yong bad ko ong bali pimwan sa no bad nga ngan pin biang yapi na dong chadong ban ngan yaraban shet jing shet yapi kabaying ru ngan pensiu manga ujon yong uong kilej no ngam don kam yapi kwa man bun ketin namar uperkat ya kahena haba kajung cha kala lej kayo iya kita kisithi ba poi thamai haba kala pe kesem badai kisithi ba pha kahena ha ujon yong kala sim ya kita kisithi kala lej pen phai ha ka post office bad ko ong kine kisithi kide ki ba bakla ka adres sengob ha pen phai biang yaki ha kita kidong pha ugun wo ula lej sa Amerika namenta ki kambusinas ba pha ukpa ya Sapang ka company bagi sna mobile berkata ka company sna mobile kadon ka jingede hapo Amerika ha ka kam ya dia thet ha ka wi ga sngi ugun wo ula kendu ya kahena bad ya kanana jongka ka Audrey kla kerpat ya ban ai kam lem ya ka ugun wo uong ngan aya pi ka we ka kam kum kanong ruai hapo ka we ka klom bad uong Henry ka biang ya kahena bansim ya kata kakam namar kade ka bakham babriu lapha ya kahena ban ruai kahena tang ban yo ban kamai ban penlang pisa bad kala kongu ban ruai ha kata ka klom kenang bakan yo ban kamai pisa banik phai no sakari Korea bad ka jing ruai jongka kala pen kemen ya utrai jong kata ka klom bad ya baro ki basngam ka Audrey ka kwa ba kahena kan ya janno bad gunwo ubala iternat ya ka ha ka wi kesengi ugunwo uong ya ka Audrey ngan yelam kai no ya kahena ha ka jaka ba iternat ka Audrey klasa ya ka onda ula yelam kai ula yelam ha ka we ka guest house basa ma hangta bad ukwa ban sa bad kahena hangta kahena katib ba uklem yelam kai saki we ki jaka Lamino na kata ka guest house balik phai no chayeng lawan ugun wo ulakhang ya ka Henry kahena ka ong ngampoi perkhat ba pinyalam yang ngah ka ying ba pisa ladang ngatip ngamtre banwan ngatip hidon ka jingmut sniu kahena kala lekno hadin kahena klayo sibun ka cithi na kaletar bok jongka onda klapa pej hakana na jongka kahena ka ong hato kide kisithi ujon yong karena nak kasyam badai kisithi jongka balasa pen phai biang hangta kila lengo ka Audrey ko ong imat ujon yong sa syu bat ukpa jong lane ulayo samla syawiru kahena ko ong ngamtip ja ayu tambatang ka we ngatip ba ujon yong unum wat samla syawe kahena kelapha biang kisithi da kabari kot biang bad ong John Yong ngayo biang kisithi ba pen phai hato don ke bawit ya pi bangam yo snushu ya kasur jong pi so bahaya thu ka ka daw ba penlong kumne kahena ba pli kam tep man ba pha kisithi la shim da ka jong cha bad pen phai biang cha post office ujon yong ru ukuslai kat ba pha mu kisithi rengkat bakata katip recorder juyo reply syu na kahena namar ma uru tip bakim sa langshu bat uwili ujon yong persang biang ban pha ya kisithi bad uong hena ngaku slaisa bali pim reply syu ya kisithi jonga